Ka mynsiem ka dap da ka jingkmen sa shisien ha kane ka sngi kaba mynta, ïa kaba nga ïoh pat sa shisien ban ïakren bad phi lyngba kane ka khubor step ha kane ka sngi kaba mynta. Hynrei kane ka sngi ngam dei ma nga ban kren, ka don ka jingphla ïa kaba ngan pynsngew ha kane ka por. Ka don ka khun ka jong U Blei, bad kane ka dei Kong Wansuk ba in phla ïa kane ka jingphla ïa kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong i. Bad nga ngeit phi pyllait ïa ka por jong phi sngap, bad nga ngeit kumba U Blei u la leh ïa ka jingim jong i, un leh kumjuh ruh ïa ka jingim ka jong phi. Un pynkylla, un pynthymmai, bad da shisha phi angnud, U Blei jong ngi u dei shisha uba leh haduh mynta, mynshuwa, mynnin bad sha bymjukut U Jisu u dei u juh. Ba nga ngeit, ba nga duwai ruh ha kane ka por kaba mynta, ba kane ka jingkren kan da long ka jingkyrkhu ïa phi mynta. Ïaroh ïa U Trai. Nga ai ïa ka burom, ka jingnguh, ka jingïaroh ïa U Trai, uba da ïarap ïa nga ha ka jingim, ha ka jinglai luti ïa nga. Te ha kane ka por nyngkong eh nga ai ka burom sha U Trai. Bad kamjooh leh ai ïa ka burom ïa ka Paternet, kaba da ai sngewbha ïa nga wow phla ïa ki kam ba kaba U Blei da leh u na jingim ïa nga, ïa nga da lai luti naduh 15 snem katto. Te ai khublei ïa ka Paternet bad kamjooh leh ïa i pastor. Te ai khublei nyngkong ïa U Blei uba ju em ryngkat bad nga ha jingim, ha jinglai luti ïa nga. Ha u snem 2008, ym pu tipmit ïa U Jisu. Dep ne te lai luti ïa, ju rwai, ju duwai, tang wa kat wa nang man kata ka niam, ym pu sngewthuh, ym pu ju tip u duwai haduh katte leh. Te ai nguh ïa U Blei uba da jied u ïa nga, pun u ïa uto u khon khian u ïa nga. Mynda dap bnai da kha ïa u ha hospital ha Lawmali, u snem 2018, 22 tarik u bnai wa 7. Te da jur bari wa khia ite jingshitom ïa nga, da rah ïa nga 5 baje thaw thiah. Te mynda poi te thaw kha, ki doktor da check ïa nga, ong ki ïa nga, pu jan pyrthai u ïoh pha haduh wa dap shi 11 lane 12 baje u ïoh u kha pha ïa i khon ïong pha. Ong nga han pha ïa kine ki doktor katte jynjar, katte saja, leh ym sngewthuh ki pha ïa. Wa man nga ka wa katte jynjar nang haduh ite i por u kha phi ïa nga da ïap an. Hynrei mynda palat kite ki doktor ki nurse, em ka wi don ka nurse em hite hapoh kata ka kamra kha. Da hite da khmih da shajrong. Ong nga Jisu, la toh sakhiat me u khon U Blei, wan ïarap ïa nga. Pha ïa nga hi nim em thaw de ïa nga. Ki doktor ym tip ki pha ïa. Sngewthuh hi. Hei te jingshitom ïa nga sngewthuh pha ïa. Nga da man ka wa u ïap noh, um im de pha ïa. Te Jisu la toh sakhiat me uto u khon U Blei u im, wan ïarap ïa nga. Neibhah nga ka bei lem em de, u pa lem em de. Duk i payu don ïa o, dep ne te khut ïa U Jisu, mynda khut ïa U Jisu, sngew ite i jingsuh ïa nga da wiar. Mynda jem ite i jingsuh ïa nga khmih da shajrong, mynda khmih shajrong ïa, hei te ha em kine ki kam ka plywood sap sat ki hei te ha Lawmali, hynrei hei te chitkut em ar ngut kite ki bru ko wa katni ni chaneng. Wa chna ki wa song sñiuh, wei wa em thaner ki. Te kweh ki kamni te pait ki nga. Te ngam poi pyrkhat wa toh wa tip ïa li ïa nga ong mut bai o. Kita ki wa chna hajrong. Lehse ki wa kini ki bru thiah hini te kat wa heh ka lait ïa thaw kha te man mih i srngu ki ne. Hynrei mynda kot ki u pait. Hei te wan hei te suh, arsien suh don hi te kha ïa uto u khon ïa nga. Mynda kha ïa uto u khon ïa nga, phet kata ka nurse te rap ka o. Da mut u hap shapoh borti. Te ong ka nga i leh wa kan pho. Te ong nga sister ngam ye u kan da nga. Te ong ka ksoh ïa u hitu bok o jrong kpoh ïa nga, ong ka ksoh ïa u li tied bel na te ksoh ta tied bel ka. Te wan kiti ka doktor te ong ki mai kani ka bru nang tuwet. Ong tu doktor ma nang tuwet dep test ka ta. Ym pu em tang ko la khlieh ni khon ka te kam no kha khon kani ka bru. Te ong ka sister tip ngam tip mar ïa palat phi te da thnam ka. Te mar ïa kut i thnam ka te kha kani khon ka. Te mynda pyndep kine te pynkhuid te sumar ki ïa nga te thaw kilo ki uto u khon, uto u khon ïa nga mano 5 kilo 700. Dep ni te thiah hi te ma, mynda khmih de te jrong. Ïoh ym em de kite ki wa kweh thaner, ym em de kite ki wa song sñiuh. Hei te khyrngiat ong, a Jisu han pia, kitu ma ai kite ki angel ki yong me, Wa phah me la ïarap ki wa nga. Hei te da ong a, ei nguh ïa me la duh myntu. Wow chait wow nang ho. Wow bud ïa me Jisu. Kat ni da pyllait me ïa nga. Sñiaw man hi jingshitom ïa nga sñiaw im de ïa. Da sñiaw man u ïap tu ïap ni ba u khon la u da heh palat nga. Te jingsuh le u da sñiaw pher. Hynrei duh ar sien hi. Itei bang suk an da kha ïa u. Ei nguh ïa u Blai ta kular le. Ïa u Jisu ong a naduh kata ka por ong a Jisu. Wow kha ïa ni u khon da pynkha me ïa nga. Te u bud ale ha ki kjat ki yong me. Nei te dap uto u khon o shi bnai. Te psiah balang o. Hadien da la luti nei te dap shi snem da psiah balang o. Jied noh ka district ïa nga u man o u president ha ka district Seng Kynthai. Nei te dei te le wa nang man nga ka chnong wa wat ka Bible le ym pu ju tip ka pure haduh kate. Tang wa duwai bam ja le ym pu sñiawthuh a. Hynrei da jied ki ïa nga dei wa ym poi pyrkhat a. Man da poi ha kata sah ïa seng te ïa chim program. Te ïoh wa toh ka program yong nga. Te kyrbe o ong o ri Kynrad i leh ma ai ïa nga haduh kani kamno kini ki bru ïe ki u jied ïa nga. Wa nga nang duh shi snem nang man ka bru wa thymme. Ko pu siap pu chem phang ïa ka ktien ki yong Blai. Tang u duwai le ym pu sñiawthuh. A Blai ka ïa kani ka jingmut mi ïa nga. Hynrei kata ka miet waroh shi miet mem thiah a duwai ïa. Duwai ba ïa ïa ma khmat yong Blai. Khai khai ïa pure pure ka ktien yong Blai duwai duwai kam te chia chia haduh chia. Haduh u poi kata ka step ko pure pure duwai ïa. Hynrei man da pure ka ktien yong Blai. Ta duwai ïa. Ei nguh ïa u Blai kita waroh ym toh nga wa leh. Tip ba o Mynsiem Bakhuid ïa leh ite waroh. Ei nguh ïa u Blai. Wa o da leh ki kam ba ki kam phylla hi jingim yong nga. Nei te hadien nei te kat wa dang lai ki sngi ki por. Kini ki khon yong nga waroh ar ngut. Kata ka kynthai ka khian. Ïoh kjut ko. Lai skur ka Gen V ïoh kjut ko. Man da ïoh kjut ko. To to ksuid da ksih u ïa ka da pynshitom u ïa ka. Ta kat i pastor ban tei ym pu ju tip a ki. Pu ju tip ym pu ju sñiawthuh ym pu ju ym pu ju ïoh hi ale. Ïa kata ka potenet yong ki ym pu ju chem thaw ïa ki. Te ïa u pastor Firstborn chem thaw. I leh chem thaw ïa u ta u ïalam kita ki bei ïa nga. U ïa luti kita ki bei ïa nga. Te man da poi u pastor te duwai ïa kata ka khon kynthai ïa. Kata shu ka wi te chait ko. Ïoh jingpynkhiah ko. Te ong pastor ïa nga, ong pastor Firstborn ïa nga, ong u kong. Lada phi ki wa nang thymme khana ïa u pastor ite waroh. Te ong wa ham lai cha kita ki kñia ki khriam ham lai chinu chinu le. Hawa da ngait phi u Jisu, ngait hi pyrtuit Jisu. Ïa u chait kane khon phi ong u pastor. Nga naduh uto khon wa kha. Le u Jisu pynkha ïa nga haduh kane le. Nimbha u Jisu um em u ïoh thiah wat tang da ki sa khon le u pait ïoh. Ïa nga ïa ka yung ka sem ïa ki khon ki kti ïa. Te u ngait ïa hi pyrtuit Jisu ïoh khiah u ïoh ka khon ïa. Ïa ka met ka koit ka khiah u ni u ksuid le u mih u na ka khon ki ïa nga. Nei te te ïeng beit ha ka jingduwai. Ong pastor ho, kane ha nga wan phi u chah duwai phi. Tang lada em ka jingngait na phi. Lada poi phi yung ka wa ju i biang le ni u ksuid phi. Te em ka wa man phi ki wa skhem ka jingngait. Ong to pastor. Man da poi ha yung u to ksuid le khai skhiat u. Pynshitom u ïa ka. Dep ni te da rah kata ka um u pastor, pharaj pharaj kata ka um pastor. Teng bha u ïa kata ka um pastor le. Dep ni te phniang le pyndi a bia. Dep te duwai ïa kat wa tip a. Te man ha kata ka wi ka sngi te ong u pharaj kata ka um te ong ïa nga e ham pharaj kata ka um. Ong kane ka um ko dep pynkyntang hi pyrtuit Jisu lada mem ïit me pynsum pynsleh me na dok khlieh dok kjat. Ïa u ingkhong me ïa u ïap me. Ong ïa u to ksuid te ong ïa nga e ham pharaj ïa u khana. Te ong khana te me u ïa u ïa leh pynshitom ïa ka khon. Te ong ngam em hi ïa ïa leh pynshitom ïa ka khon pha. Ïa u ïa u suk don na ka. Ïa u rah ka cha nga te ong chinu rah me ka ong chwa ïap. Am te ong to ksuid ïa nga te ong ho ym toh me wa thaw ïa kane ka khon ki ong nga. U Blai wa thaw, u Blai wa e mynsiem ïa ka. Ym ïoh hukum me u leh kam te. Nei te te ïa nia ïa sait duh ite don hi te ïut u. Nei te te man ka sngi man ka sngi ïoh da khajak khajak da duna ko. Hai wa khat duh te ïut duh u to u ksuid te man da lai biang a chu pastor te duwai pastor te ong u o kong. To Te ïai neh mo ine i jingngeit ïa u khian ïong phi leh, ïai neh pynheh ine i jingngeit phi. U da ïut une u ksuid tang ba ïoh dam u uiñ arsien, ong o to. To pastor. Nangta dang kat dang lai ki sngi ki por, ha une u khon khian ano. Ïoh biang u ïa kata ka kjut ksuid. Kita ki kjut ksuid kiwa em le ngut. Wa lai ha u pastor, da ong pastor ïa nga, ong em le ngut kine ki ksuid, kita ki ksuid kiwa toh ki man kita ki langdoh kiwa spong. Kiwa em ha kata ka bier ki ong phi. Te kong kine khor bha ïaleh phi bad ki. Wa toh man ki leh kiwa jai tuh bha. Te ong kane, ong pastor ïa nga, ong peit manda wan phi ha nga, phah duwai phi, da to o ta ka ksuid te ïut ko. Te ïeh ka duh u khon ïong phi. Te kine waroh to hap ïaleh phi, pynda phi phi ong u. Lada ym ïaleh phi kong, une u ksuid o te manda wan u khon phi ne te ïeh u da te law te manda poi phi sha ïung te rap biang u te. Te nga te to, do da ong pastor phi ïa kam te. Te phi ïa, i pyrkhat ïa nga ong phi ïa, manda lai sha pastor phi ïa ym em thaw de ïa nga phi ïa. Wa u pastor da ong kam tu te nga hap ïaleh ha phi ïa, kat wa leh leh hap ïaleh ha phi ïa. Nangta te. Ong to khon puræ Baibl. Puræ Baibl duwai. Te ong ïa kata ka khon ruh ki ïong nga leh. Ong to ïa duwai lang. Te ïa kyrchan lang ïa jingduwai ka ba nga. Te ong kamno leh i. Ïa u ïut ne u ksuid. Hawa da ong pastor kam te. Te u khon ïong nga hi ong bei. Te chem ma ha ka ktien ïong Blai. Wa ong hap i wa da ka jingduwai, wa da ka jingchah jingit. Ïa u ïut ne u ksuid. Te dep nangta te chim ma ïa kata ka wa da ïoh ne ka ktien ki ong Blai. Da ïa i leh ito u khon i u chah jingit wa kata ka khon ruh ïa nga. Ïa i o sha lum. Manda poi ha lum. Da ïa ksoh kti. Chwa wa sdang i te u puræ Baibl. Ïa ksoh kti pynlei ngut. Te ïa duwai, manda duwai da sñiaw i wan skhet kata ka lyer ka wat sñiaw ka wow rah ka ïa i. Hynrei kat te la ong ba i ha, la u sdang duwai da ong ham ïa pyllait. Ksoh ba ham ïa pyllait haduh ki amen te ïa pyllait. Te ïa ksoh i pynlei ngut hi te. Dep nangta te ïa duwai. Manda dep i duwai te manda wan kata ka lyer kat te la ksoh ba i. Hai wa khatduh te jem kata ka lyer dep te. Manda dep i duwai nangta te puræ ka ktien ki ong Blai. Manda puræ ka ktien ki ong Blai. Dap 12 baje sngi duwai biang i. Kata leh juh hi wan kata ka lyer. Wan kata ka lyer sñiaw ka kam u rah, ka sñiaw kam ka u pat ki deiñ. Ki khloo. Te kat te leh rngip ba i ym em u pait i. Ong i lada pait ïoh da i ha ka jingpyrkhat ki ong i baroh le ngut. Ong i lada pait i man i wa da jop ka i. Hynrei ta lei lei ym pait i. U rngip ba i u duwai ba i ha pyrtuit ïong Jisu. Manda dep nangta te hai wa khatduh te sñiaw i man. Da jem i te i wa ot kata ki khloo, da jem kata ka lyer, dep te pait i. Hai wa khatduh, chwa u li wan i nangta la lum. Duwai biang i. Hai te te sñiaw i kam em malai. Trup, trup, trep, trep na jan i sñiaw kam u troh, kam u chroh ki i. Kam u chim ki. Ïa ka met ki ong i. Sa ka kau chroh ki i. Te kat te lem em i pyllait duwai ba i. Hai wa khatduh te sñiaw i te lem em. Te dep nangta ki amen. Dep nangta te ïaroh ïa u Trai baroh le ngut. Dep te li wan i. Hai ni ha ïung leh. Bun bun sien juh chah duwai. Bun bun sien ïa chah jingit lang i wa u. Dep nangta ha kata ka wi ka miet. Mih u tok ksuid la u. Te ong u chuh bei da ïoh u tai pang u. Chuh bei ïoh ïaleh u in dat u. Te ong la dat mi mi sa khon u jnang. Te ong u ho. Te ong u ho. Ym toh la da dat mi da mi da u jnang mi. Duwai. Pan ki tiar. Pan ki tiar na u Mynsiem Bakhuid. Pan ki tiar na u Jisu. Hai te te duwai u ong u. A Jisu. Ïarap ïa nga. Ei ki tiar ki ïong me ïoh ïaleh u ni u ksuid ne. Dep nangta te loi doh u to khon a theh chit waroh chrian bait per chit u ïaleh u kata ka ksuid. Dep nangta te ong kata ka ksuid hi te ong ko. Pyllait ïa u lai on. Te pyllait ni. Manda lai ko. Te ki te ki khon o. Waroh ïa em hi ni. To i leh. Wa kini ki payu ïong nga. Waroh em ki hi. Juh ïa em bait ki wa nga. Te kat wa. Ka wi to ka wa sñiaw bynnud lane ka wa sñiaw. Ong bait sñiaw burom ïa ki payu ki ïong nga. Wa ong ki ïa nga ong ki. Kat dei ni pynshitom kani ka ksuid ïa u khon ba. I tang u pait la ïoh neh bynnud i re. Te lada pha wa ma da jrong ngait pha u to Jisu pha. Te chah ïa i. U lai blai, u lai thmat i. U ïarap i wa pha ïa u. Ïoh chait ïa u nang ni u khon pha i wa to wa. Manda pait i kam i to neh bynnud i pait. wa pynshitom kane ka ksuid ïa u. To nga ong ho, nga shisien da nga ïa u Jisu, to u Jisu. Duh ka snam ka ïong u Jisu, to kawa man kawa kordor ha jingim ïong nga. Naduh wa da kha ïa u, ha kini ba than dei ba jem se. U ïaleh. Mar nang dep kha, mar dep por kha ïa u, to u Jisu u pynkha te, haduh ini leh. Tip ka snam ka ïong u Jisu donhi, wa em kam, kawa kordor. To ong ki lada kam te, te da ngeit wa re pha u to u Jisu pha pait, ki balang kiwa bun te, kim em u da pdiang wa re ki, ki lai beit ki man da kjut chitom thoh lai beit ki man phai leh sang wa, katni katni wa pdiang sang pha uni Jisu pha. Ong a, phim sngewthuh phi. Man em sngewthuh phi ta, e i wa ngait o, ham pynthut nga. Ne to ong ki lada kam te te im ïew ïa em ne bynnud i ruh pait te im ïew ïa em pha. Ong to di burom ong ïa phi pa ïu. Pher. Dep ne ta te em ki khon na wa nga. To hi wa ong ki pa ïu ne ba ki pli kat wa dang man ki wa dang em ha ka niam pu sngewthuh ki pu tip ïa duh katno kata ka jingïateh wa nga u Jisu te mut. Kwah beit ki pli u ïarap mo. Te hynrei nga dei lei lei ngam beiñ ïa kata ka jing, kata ka lai blai lane lai thymmai bun kiwa pynïoh pynkdaw ïa nga. Wat em leh kiwa ong ïa nga deiñ duh ka bot. Te ong kata ka khon, kata ka khon kynthai ïa. Ong ka uta u ka bot. Ïa ïoh ïa kata ka lok ïa nga. Waroh deiñ ka bot chrian tang kat wa jur khai ka ksuid. Ban ïa nga ong ka. Hynrei te uta u ka bot leh em em kam. Em kam i u to ka bot. Tip i duh ka snam ka ïong Jisu man ka bot. U chong ha ka dohnud ha ka mynsiem ka ïong i. Te ei nguh man ei khublei ïa leh i ki khon no. Waroh. Wa ki leh dei kyrchan lang ki wa nga kam ka man bei. Te ïe leh wa beh ïa to ksuid. Leh ïe leh ïa leh. Ong u chot lai rah ïa ka Bible. Man da rah ïa ka Bible nga puræ beit ïa Bible ki khon ong phi rwai beit. Ïoh sñiaw sa khlot u kitei pyrtuit Jisu. Hei wa khatduh to ong duk sut ïa nga. To. Katni beit pe ïa. Wam ngait pho to i wi don u kwah u ong ïa pha ong ong. Ong ïa nga lada ong pho, lada bin pho mane ïa nga. Ïa kwah pho. Kwah pho ka ksiar mo, kwah pho ka spah mo, ïa kwah pho. Mane ïa nga. E uni u Jisu pho. Him kani ka Bible pho, li noh cha khloo. Itei pyrtuit Jisu la ham khut. Lada win pha kam te, te u kyrkhu ïa pha ïa ka spah mo, ka ksiar mo, kat wa kwah pho, u kyrkhu ïa pha. Ong u tok sut ïa nga. To nga oho, lada ong me kam te kamno me tynjuh me u Jisu. Ong me lada win me u mane ïa nga, kani waroh ka hima u ei ïa me, nga da lei lei nga lem kohnguh khana ïa me. Nga da lei lei ngam kohnguh ïa me. Dep ni ta ta. Ong lada ym kohnguh ïa pha haduh katte. Uni u khon pho, pham ïoh pha tang wa ïap u leh. Pha thiah pho, pha lai pho, ym ïoh pha tang wa ïap u leh. Ym pher. Nga em hi u nongïang ïong nga. Nga u Jisu leh wa ïang u mynsiem leh wa em chirup u khon no. Nga to thiah dei wa bang thiah. To to tip wa u Jisu wa em. To u Jisu sa wa ïa tip wa me. U mynsiem sa wa ïa tip wa me. Nga to thiah se. Nga em pong u doh thiah. Nga thiah ba ïa te me lada lai nga em i kam ïa to lai nga u lai ïa. Dei nga u Jisu wa ïang ïa u khon no. U Jisu wa pait ïa u khon no. U Mynsiem Bakhuid u em lang chirup u khon no. Te me lada ong me u rah ïa u, lada ong me leh kait wa to u leh me leh, me ïa klam u Jisu, ïa klam u Mynsiem. Hai te te kam ma chi lai cho li te kam ma chi bnai da wiar. Hadien ni te lai skur tu khon no, te li buh ki un skur. Te kata ka sngi to samen e u em ha ïung. Te ong ri kam nu leh ka tu samen e u em ha ïung te la kat wa man leh to. Tip to u Blai to u im, u Blai to u khro, u Blai to u Jisu to u man. U te u nongpynkhiah u ïong nga te. Da lei lei leh ngam teng ïa. Ni ba u Jisu u ïoh bai u katni leh ïoh bai u na. Nga wam ïoh u Jisu, Jisu u ïoh bai u. Ïa ïa wa jia ïa nga. Hynrei te him ma ïa ka mobile. Kata to ka sien nyngkong ka wa tip u, u pait hi pastor ban tei. Ïoh ïa ta ki jingduwai, ki duwai i pastor ïa kini ki wa kjut, ïa ki chitom, ki wa beh, ïa ki ksuid. Dem ni ta ta ngo, oh, ini to, ini i khubor to i wa pynïoh lok ïa nga ha kani ka sngi. Dep ta wai ïa ka mobile pynheh full. Dei ta i jingduwai pastor. Hai ta ta man duwai pastor. Te him wa ka Bible. Ta buh kini ki kti ïong to khon ha ka Bible. U to ksuid kiat u kat dang ïe dang lah. Kiat u kat dang ïe dang lah hai te. Man da ke i pastor amen. Te hai ta ta. Ïoh uto u ksuid naduh kata ka sien. Ym em de u poi u. Ei nguh ïa u Blai. Ei nguh ïa uba u da leh ki kam bah ki kam phylla ïa nga. Ki wa sñiaw wam ye de tang ñiaw leh. Te ha kini ki bnai, ha kini ki, huni u snem 2023 wan. Kjut itei i ksu thiah ki ha hospital hitai ha Mission. Te to kata kat wa chitom ki hani ha Rupai te ha ICU. Em ki ñiaw ïaw hapoh ICU. Te dep ni te manda wan hitai ha Mission. Em kata ka paralok wa mih hospital. Te ong ki nga ni ha sat bai hospital. Ni te ong o mai te em smart card, te ah ki nong le smart card, te ong ko o nga te em ruh ah ki nga kajak ah ki te. Te duk u su duh san ïaw sah te duk u su 58 hajar. Te dep ni te te ong ri ne. Te em hi. Te man ha ka manda poi ñiaw ïaw sah te ka ksu hapoh ICU te ong ni. Te ong kata ka khon nga mynstep mih te ong ni lada kat te u sah ka ksu. Te mut ka bai hospital pathan hitai te nga te tip kat nu sang hamar tu ka bru san ïaw le. Man to ha ICU le mut he ka bai hospital ko. Kanu chaw le on. Te ita te pyrkhat o chistep chistep. Te kat wa naduh kata ka sien ka wa duwai pastor ïa uto u khon te ïoh khiah naduh kata ka sien. Pait ïa pastor ban tei haduh katni. Ym em de u pyllait ïa ka khubor step. Te pait beit ïa ka. Dep ni te ha kata ka step. Te pait ïa ka khubor step. Chwa u lai hospital, u pa ki wa nga te ju pait ïa ka khubor step nga lem dep u pait ïa ka khubor step. Ngam ïew ïeng ïew leh ïa ïa leh. Hynrei manda dep u pait ïa ka khubor step ïa u ïew leh. Iwan iwan i khih i kreh lane em i thaw u lai wan leh. Dep hi te te klam ïa pastor. Ong ki kong ha kani ka step. Ha nga tip ïa wa em i jingmut i jingpyrkhat ïong phi lane bun pyrkhat bha phi katni. Te ha kani ka step u leh kam ba u Blai ïa phi. Te manda klam u pastor kam te, te nga em chim serious ki ong ba e te klam pastor te kam ju klam u te kam tui se. Te em hi re kam te. Te manda lai te. Te ïeng manda wa lai u pa ïa ma nga ha Mission, te phone ïa te ka khon ong da dep hi mo, ei ka bill ïoh lisu katno ko. Te ong pa ki nga i leh pha ïoh pyrkhat eh pha te ong wa teng ïa to duna pisa te ong boi te bun ka bai hospital. Te ong to la duna pha te ong ïa nga te ïa rap la nga te ïa rap utu khon te ïoh khih sang ba pyrkhat. Te ong or ste te kata pyrkhat sang ste te boi skhet te boi te jur boi te heh te ka bai hospital te man. Kamno leh ite na. Te ong te ka khon na ïang chwa bei ym pu dep in. Te ong manda dep ite ei ka bill mo ong ka to. Chipor na ïang te phone ka nga bei leh ra tiar. Ong ma te ei chwa te ka bill nong ïoh lisu. Te ong ka da dep sui te ong ka nu 2000 nong ka. Hai te te pat ha madan bai phnep ne. Ile pat o khyrngiat o. Khyrngiat o ka mo ong pastor ïa nga step. Kong phi bun pyrkhat ba ham bun pyrkhat. Mynta ka step leh kam ba u Blai ïa phi. Hai te te ka mo ki te khubor step pastor wa ong ïa nga kam te. Te sñiaw kmen na te ong pa ki mai ile pha kam tun te ong wa ka mo mi wa ong ïa me ne step wa ong pastor kam te te. Te kata leh em u sñiaw sakhiat ki lane em u sñiaw mut oi wa to ïa nga han ba ïa nga. Klam pastor ne step na. Te hei te te ïa nya jor na te duwai ïa. Manda dep duwai ne te te sñiaw hun i mynsiem manda te litho i te ki khon na te ïa liwan na ki. Te haduh kini ki sngi ki katni leh man. Kat wa kjut kat wa chitom ki khon leh. Em u duh jingkyrmen ni ba arsien ini wa kjut kata ka ksu leh. Thiah ka heta ha Civil Jowai. Ita ta wa ka prai pynhiar te mut tang u ring mynsiem pynhiar mynsiem lem ye de ko. Te kin kata ka khon no u to khon wa ar da ye yam ki ong ki ri. Pait bei da chitom ba ha kani ka em na. Tong i kam ki bru ye ru leh ye ye leh to ka jingduwai don hi. Te ye kso i ka tong to duwai na. Manda duwai ta to khian ba ha ring mynsiem ko. Te manda duwai, manda dep ki, manda ki amen ne. Hai te te mih te mynsiem ko phen na noh ko. Hai te te kmen sang haduh hoi de ong a Kynrad phi haduh kani le mem jngai mi na nga. Mem i noh mi nga ha ong nga i man bru bun sien ju tlot o. U pule Bible lane ju tlot o duwai lane. Ha kino kino ki bynta em ba i wa tlot i wa duna. Hynrei kat te haduh kani phi ham em i noh mi nga. Hynrei wa dap da jingkmen ïa mo sakhiat hata hapoh hospital, ym tip de u sarom. To ïa mo, i leh ïa mo to wa jruk kmen no. U Jisu um em ïeh noh ïa nga haduh katne. Te hangne i por leh phlaw. Nga phlaw. Ïoh phi kam ki lok kiwa ïoh lane kiwa sñiaw ïa ine i jingphla ïong nga. Sñiaw bha pdiang ïa u Jisu. U Jisu u man uwa kordor ha jingim ïong phi ïong nga. Ka pyrtuit Jisu toh ka man kawa thiang la wa thiang tam. Lada phi maya phi ïa u Jisu naduh ka dohnud bad mynsiem, u Jisu um jngai ïa u. Um jngai u na phi na nga. Maya ïa u. Phi kam ki lok ki jor kiwa sñiaw ïa i jingphla ïong nga. Pyrchang u pdiang ïa u Jisu. Pdiang ïa u naduh ka dohnud. Ngait ïa u naduh ka dohnud. Ym toh nga i jingla luti ïa nga. Kajak wa kyr'uiñ ïa chadien. Khublei chibun pastor. Iwa phi da sneng phi ïa nga. Da hikai phi ïa nga. Iwa nga ïa u im haduh katne. Ïa u poi haduh kane wa phla ïa u Jisu. Wa man u nongpynim u ïong nga. Wa khlieh tam u ïong nga. Haduh katne leh. Nga sñiaw ha man bun hi, bun ki ïong i kiwa em. Ki kur ki jait ki payu ki para mo, kiwa em ja ja jiar ka niam. Jok khut ki ïa nga ong ki leh. Phai cha i, leh la cha i ong nga, ha jingim ïong nga. Nga sñiaw duh Jisu wa man niam. Nga ym kwah de u im ha kata ka niam. Nga kwah noh u im ha ka jinglaitluid ki ïong u Jisu Khrist. Te phi kam ki para wa ngait. Kiwa pait ïa ine i jingphla ïong nga. Sñiaw bha. Ym ham pdiang duh ïa ka niam. Pdiang ïa u Jisu ka dohnud ïong phi. Ïoh man phi kiwa im. Ïoh lait im phi namar u Jisu da jan wan noh. Nga hi jingïoh ïong nga, hi jingsñiaw ïong nga. U Jisu da jan wan noh. Nei dei daw nga phla ïa ine. Wow. Phi leh. U man phi kita kiwa ngait kiwa pdiang naduh ka dohnud. Te hangne i por. Nga u khana ïa phi pyrtuit ïong nga ka suk. I kur ïong nga ïong Suna chong ha Mukhla Nongrim. Te ngam ïa de te don hi u phlaw. Te kine waroh ei ka burom ka jingnguh ka jingïaroh sha u Trai wa man nongpynim ïong i u Jisu Khrist. Te pdiang phi kam ki para wa ngait. Ine i pyrtuit ïong u Jisu wa man i iwa ïa u pynim ïa i, wa ïa u ïalam ïa i sha ka jingim. Ite don hi khublei chibun. Te kane ka por mynta ngan duwai na ka bynta jong phi. Ngan duwai ïa phi kiba pang, kiba shitom, ïa phi kiba don hapdeng ki jingeh, ki jingjynjar, nga sngew kane ka por don shibun hapdeng jong phi. Phi thiah pang ha ki jingthiah ki jong phi. Phi ap lano ba u Trai un pynkhiah ïa phi. Phi ap lano ba ngan ïoh shisha ïa ka jingpyllait, phi la sngew lynga, phi la thait. La dih dawai, la shim dawai, la shah sumar, hynrei haduh mynta kane ka jingpang ka dang teh, ka dang khum ïa ka jingim ka jong phi. Kynmaw kane kawei ba u Jisu haba u don mynshuwa u khlem pynkhiah tang katto katne, u pynkhiah lut ïa baroh. Bad nga ngeit katba phi nang sngap ïa kane ka ktien un pynkhiah ïa phi ïa kane ka sngi. Ba ka jingngeit ka jong phi, ngeit beit, nga ong ïa phi shu ngeit beit. Kumba u Trai u leh ïa ki kam ba ïa ki sngi kiba la leit noh lem bad kane ka jingphla kane ka sngi un leh kumjuh ruh ïa ka jingim ka jong phi. Ngin ïa duwai kane ka por mynta. Trai nga dang ngeit ko Kynrad, katba nga dang duwai ha kane ka por, ba ka bor ka jingpynkhiah jong me ka rung ha ka met jong kine ki khun. Ka bor jong ka jingpynkhiah ka rung ha kine ki khun. Pdiang ïa ka jingpynkhiah ka jong Trai. Trai Jisu u don. Haduh mynta u don, ban isynei ba ka bor jong u ka mih na u ba ka rung ha phi. Ba ka bor ka jong u Jisu ka pynkhiah ïa phi. Nga tip phi la thait. O kane ka jingpang ka la teh ka la khum phi, phi la ngiah shisha. Phi la sngew lynga haduh mynta, o da shisha ka jingpang kan leh trai khlieh halor ka met jong phi, hynrei kane ka sngi kane ka jingpang ka da duh, ka da dam compare ka jingpang cancer, lane ka da ka jingpang tumor, cyst, kano kano ka jait jingpang kaba teh kaba khum kaba pynjynjar phi mynta ka sngi nga da kdiah lyngkhot lyngkhai ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Ba kane ka jingpang baroh nga da cancel ha ka kyrteng ka jong u Jisu, kan ym lah shuh leh donbor ha ka met ka jong phi ba nga ngeit, nga ngeit, nga ngeit. Ki dawai ki dei tang ka jingïarap, tang ka dak. Da ka jingpynkhiah ka dei u Jisu, u Jisu u pynkhiah ïa phi mynta, mynta ha ka kyrteng ka jong u Jisu nga duwai nga da hukum. Amen. Bad amen. Amen. Trai pynkhiah ïa phi mo, kynmaw ba u Jisu u ïeit palat ïa phi. U ïeit haduh katta katta, u ïeit ïa phi, phi thiah ha kato jingthiah pang. U ïeit ïa phi katno phi jynjar, u ïeit ïa phi katno phi la shah shitom. Hynrei ha kane ka sngi ka jingpynkhiah ka wan shisha. Ba u Trai u pynkhiah ba phin ïoh ruh ban ai ka jingphla. Ba phi ïoh ruh ban ïathuh ïa kaei kaba u Blei u leh ha ka jingim ka jong phi. Ka jingpang ka wan ym dei na ka bynta ka jingïap, ka jingpang ka wan na ka bynta ka burom jong u Blei. Phin ïoh ka burom ka jong u Blei lyngba kane ka jingpang, ba phi ïoh phin paw ruh ïa ka burom ka jong u Blei. Nga ngeit Trai un kyrkhu ïa phi. Phi la khiah, phi la khlaiñ, nga ngeit phin khie noh na kata ka jingthiah. Phin ïaid, phin long briew ba laitluid naduh mynta ka sngi. Ha ka kyrteng jong U Jisu. Nga ngeit Trai un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem biang lashai ka sngi. Khublei shibun. Amen.